Nga ong phi, nga babe kylla ïa lade ba ngam nang ban kren Hindi. Nga kwah ban leit sdang ban pule, nga sdang ban pule. Phi tip kaei kaba jia? Kat nang pule nang sniewbok. King ka jabieng, king ka jabieng. Ym poi shano shano. Hynrei ha ki khun ki kti ki jong ngi, nga kwah ban ong, nga kwah ban pynshlur ïa ki ban kren Hindi. A few moments later. Ka ktien Hindi ruh ïap ïap. Mynta nga phi nga kawei kaba ngan buh tam ka long nga leit meeting. U minister um ba nang ba ban kren English. Hynrei kaba phylla tang shu shong ha miej jong u, shi kyntien um kren, kren da ka ktien Hindi. La ong kumno ban. Nga kren phareng, u da kren Hindi. U kren Hindi, ka Hindi kaba ma ngi ngi ong kaba jar Hindi. Ma ki pat ki Hindi jong ki kaba ym ïa pei shuh ïa kren ma ngi. Nga tieng ma kren Hindi ma nga ïoh sha ken to sha shoh ma. Ma ngi ki kren ka ha jaiga, u te u mo. Pure Hindi ki kren. I Kong Agatha bad i Kong Ampareen ki la biang ïa kata. Ki la biang ïa kata.